Ka kyrwoh khubor sha ka jaitbynriew. U drok ha ki bynriew ba la shah ïalam bakla u dei u nongdih pynmuja bad ka jingdih pynbuaid, hynrei ha ki briew ba mane ïa u thlen ïoh spah u dei u lad kamai spah. Ka jingïeit sbai ka pynmatlah bad haba ki la ïeit palat ïa ka spah, don kiba klet noh ïa la ka kamram. Don ki briew haba ki la shah tap matlah ha ka spah, wat la ki don ha ka bor ne ki dei ki briew jong ka aiñ ban ïakhun pyrshah ïa u drok, hynrei ki kylla pynban ki nongïada ïa ki nongkhaïi drok. Ka por ka la dei ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin shim ïa ki nongkhaïi drok bad ïa kito ki briew kiba ïada ïa ki kum ki nongri thlen bad ki nongbylla shah noh. Ka jaitbynriew u Hynñiewtrep ka la dep hikai ïa ngi kumno ban rat dyngkhong ïa ka mane thlen bad ka bylla shah noh. Ïa kata ngim donkam ban da pynpaw hangne namar ngi la tip hi ngi dei ban ïaleh ban pynduh jait ïa kine ki nongri thlen bad ki nongshah noh thymmai ha ka dur ki nongkhaïi drok ha Bri u Hynñiewtrep.